Ka Education Cell jong ka Khasi Student Union KSU North Khasi Hills District ha ka Henry Utarik Yayong ka pentip bakan penlong ya ka jing ai jing hikai a free coaching class na ka benta ki khun samla ki bala pendap ya ka class 12 bat ki bapen kre ban ya khun ya ka Common University Entrance Test CUET bandrung class shaki college bapher ha ka jilla bat shabar jilla Habakran Shakila Pathai Khobor Usamla James Hitler Maupnyang General Secretary Kaseng Ulaong Bakum Kaseng Kalapan Kre Ban Ai Jing Hikai A Nakabenta Ki Kun Samla Ki Bapan Kre Ban Yakun Yaka CUET exam Nakabenta Ki undergraduate Haka Jingatri Lang Ringkat Bat Ke LL1 Institute Kabadan Hanongport Town Shopping Complex Ulaong Ru Bakaseng Kalapan Kre Ban Ai Ka Jing Hikai Shaki Samla Namar kate ke exam balapan long da ka NTA kadai ka badang thamai ki babun ki khun samla bat ki don kam ka jing hikai ba ka jing betin lenti khnang bakin tip kumno ban pen khre bat ban ya khun ya ka ne ka exam CUET nalor kata ka seng ka pentip ru ba ya ki form la pelat na du ka ni hi ka sngi hadu khat khandai tarik yayong ba ka jing shim class kan sedang nadu ka arpu ar tarik nadu ka por lai beje janmiet Kumta kaseng kakarpat ya ki khun samla ka district ribhoy banshim kabu na kabanta banyo ya kate ka jinghikai bamdan kam jingsiu katba na kabanta ki wei pat ki khun samla na ki wei ki district ki bamla banwan sha ribhoy kila ban le lingba ka online mode bat ya ka jingtip ba kham banya kila ban ya kandu bat ki khot ka KSU lane ban let mi sha ka LL1 Institute Hanongpo Wangi na kaliang ka Khasi Student Union Not Khasi District Unit lengba ka Education Cell ni khot sumha bat ni wer khamtam ya ki kun samla jong ka dong ka thany ribhoy hakaba ki la pandap ya ka HSLC ya class 12 hakaba PE na kaliang jong ka NTA National Test Agency ka kan conduct ya ka exam jong ka Kuwait Common University Entrance Test namta ki undergraduate kamut baki hab ban appear kena exam Kuwait namta ki UG hakaba hab ki hab ban sim admission hakino college jong lakadai hapo hangnai hapo jala jong mekhalia ka jungi telamba kena kalat nakaliang ka KSU ka Education Cell jong ka North Khasi District Unit ni khot ni wer bat ni kerpat ro iki samla bagi sim ne kalat namar haba ni pai bat ni page ni ba Nakawai ke senam syur ke senam hagi senam baladap nakaliang jongka NTA kala conduct ika exam jongka Kuwait namta ki postgraduate bat menta ke senam kedai ke sin banengkong kumta ni nakaliang jungi min pelong ya kan ka free coaching class namta konkret ya kan CUET namta ki UG kaban long kumsi menta ki bakin la ban mi sekmat kum ikon samla jongka dong ka than ke jungi Hagba kumno bakin tip ya kom appear ke exam lakadai khamtam kumne ka exam kabarang long thamai haki jumut jing perkhat jong kun samla ki jungi but ni dokumen ro ban pau hapi ba ka KSU lengba ka Education Cell jong ka North Khasi District Unit ngelayo mani trelang bat ka LL1 Institute hakaba ngin penkre namta kini kun samla lengba ka free coaching class hakaba ka office jong kene ka LL1 Institute kadon hapo first floor nong po town shopping complex kabron hang ne hapo nong po bat ngi priang subha ya ki kun samla ki ba la pendep ya class 12 laki day hapo napo ka nagadong ka thany reboy jungi bat namta ka bit ka biang bat ka jing mentoy jong kun samla jong ka brih nyong trap ngi priang subha ki ro bat namta ju kuipat ki ban kuipat ki district yo ba kimla ban wan la ka bormet na physically hari kila banle da ka online mode kata kedai ka lat ka bana kaliang jungi ka KSU harkat ke jing trelang bat ka LL1 Institute ngila penkre namta jung phi ki kun samla bat na simru ina kalan hakaba kai ka jing thmu habangi thmu kene kalong namta ka jing mentoy jong kun samla ki jungi ki samla pule ki batrang bat kenjo syakliar lum bat skiwe pat ki mentai jo kejung pule ba per ban ni kerpat ro tam ya kibor jo getrat pule putih bakin perkhat khamha hakaba haba ki khna samla pule
kinyo ban bakin apiar kena exam ngi kerpat jur bat nakaliang jong katenat education department bakan perkat kambha haki district baper bakin don laki jong center ka banele ke exam kram bakan long ke jingsuk namta ki kun samla ki jungi hakabai day bat ki form nakaliang jong ka KSU education cell not Khasis District unit ngila apply ki form nadu menta kasni ka nru terik benai yayong arjar pusau batkan kod hadu ka khandai terik yayong arjar pusau bat ya ka kelas ngi sedang ban pelong nadu ka arpu terik benai yayong arjar pusau bat kapor kandrong nadu lai baje cheneng lai baje janmit hadu san baje janmit bat kane kalong ka jingkar paru yaki kun samla lara pidon kam me keno jingtip bakamnya pin sobha ban kun ni kinambar habang ila pelaj hagitu ki advertisement kaba ngikot yaki kun samla bat ni shimru kene senjam kalong ka sin ban kong hakaba na kaliang jungi kum KSU hakaba ngi hakaba KSU kala shimru ke benta hakaba ngin iFree kucing namta ban pekre ke exam UPSC bat kumta ni shimru ne kalan ba na kaliang bat ni kerparu kipor ya kiwipat kibadon ni kalat bakin perkat kambha namta kena bagi samla pule jong kejat meru ke jungi publish